Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ubang penyak sing CM bulong kurtong jong National People's Party uban aireng na mauring keneng constituency haka election chikiyeng dorba thawan ke jela kaban selong haka arpnyo terek urimpang arjar arpulai lakuntui ke wei pak ki kurtong makin kambaha bakin pechwa ya kabaha kamiat jong ko constituency la jong shwa ban kentho ya ki wei haka jing akran bikila pathai kubur ubak penyak ulong baka thong ke jong u kolong banwanra ya ki thong terikam ki bala ban kentiu ya ko constituency haki babun kiliang Sebentar kami ketika general election, the election ni hindi ban casting untuk kandidat. The hari nilai Trishtom lalu tiap bidang, bat ringkat tu bat ki Nongkoshan, meduk ki Rurangba, ki Longkumi, ki Longpa, kerpang tu minta kajingwan bershan, kaba kelabha, bakimi ki Samla Syafmat ban ajing kershan ni. Kani ingin skamba ikum tadak jong ke jingkermen ba ni martantien da kami de jing trish tomlang da ka jing tulilang ngila ban poisha tang jing job hakani ka by election niyo kaportang sisnem shibanai tam kikam hapo ka morkening constituency la dingi phai yaki development karoi kapar kadang don kam shibun te habai dei bakini ki sisnem ngila persyang ban yarap kat bala kuman syu ain sa hidon kishnong kibam pat poi kibam pat juyo skim la de kiposnam hakani kunti hapo ni shisnam ni daga ji trish tom lang bat kinoi lam shnong lala ban yo ikani ka skim bat ngam da kwa ban jer kuteng ya baro kita kishnong rei kipai ba latip ya kata kabaar pat ke bede ba kelinti kisingkin kisurok kibabiang kisurok kibanginang hapan penhe bansuk kalik kawan jong kipai ba nong shnong aku constituency ba kunjuru namenta banweng ya kajing daheng kali hapo sorshilong nakani constituency jungi ngila propose bontli ki project but don ru ki bangila yo ke sanction hakani ka term hakani ka senam ladap hau penai November but kani kajing try kadang ya chikmat bakan long kajing yarap namta kipai ba shilong hibro kowai te ngi phairu habai dei bat ka kot ka khia kani ru kadika wei ka benta ka bangi sokhia ba hakini kisis nam bangi troikam ya ka ba Ndriu kusan na kashispa kinong shonong hapo ka constituency jungi kibrang duna shisha hakayo kakwat te ngitladingi survey ya kata ngiwat jingtip sosi banong badan kilongyeng kibabun na kita kibayo hakashibnai ka per capita income ka bangi ong ka jingyo ba shibnai ka longtang pembasan hadu Ndriu haja te kabu jingkeli yangi nomik khmat na kani constituency ki ai kilat kunti bangin wat lese namar balai ban yarap iki namar ba kan bu jing bahala daki dang don ka jingyo jingkot batang kata te bangi phai ka jing don kam lese hayeng hasam ban pen school iki khun ban tenang pen start iki khun ban pen bit pen biang ka jing don kam ka bam ka russian ki babun kam tamru ka belai kam tamru ka bayeng te kani kadika wei ka bangi lap entah kini ki sisnam bangi don kam shisha ban kentiu ya ka yo ka got joki pai ba constituency nam bangin yo ban wan biang ko MLA ban train nam ta ka khalai mor kinen constituency kalong ka wei ban wanra ya ka roi ka pa kata di badan kam hak khmat baar ban kentiu ya ka yo ka got ka balai ban beli kilat ki lenti nam ta ki samla ka yo kam yo jam ka jingdon jongi kum MLA jong kamor keneng ngin yo ban no semyang khamtam haban wanra ki program ki policy ki babiang hapo assembly ban ajing mut ya government de kino ki policy ki program ki bayahap ki samla menta ban pli kalat ya ki namar ki pun ba ki samla ki ba klem jam menta kawai kata kan nuksa kalong bangin trish tom ba hakani constituency jungi kumba shiteng na constituency jungi menta ka government kala notify bakan dei ka New Shillong area the community baka jingdan jong ka New Shillong area hapo constituency jungi kan long ka jingerap ba chimentoy nam ta ki samla jungi kalyang jungi hi le sing ya ngidon la ki jong ki nongrem terekam ke bangidon hoi nase ngimla ban biang lot madong Shillong kum ka party lene kino political party undon hi ba biang lot te ban ya kentho ya kiwei ka bayala di rupni dangduna te ban light na kata kijing ya kentho markeliang hanga ngasro batong ini phai
halal ki jong constituency ke ai ba ki pai ba ki don kam shwa ban ya bakin tho shawai na trai ka bahangin trai shwai ka kam bat kum balong nakaliang gajungi ngim don por ban kan tho hiwai nakaliru ngam don daw hiwai barok phai ki baya stunat sudah ki bai age sudah para kandidat ki jongi ngi don kumbah nyungut ki kandidat naka constituency jungi ngam don ai ban ong yaki kita barok ki perlok ki bangi don kam ban khot ban wer yaki ru ban wan ya trai lang ban ni kata di kau ba ni don kam mentah gajinya teli kum gajai benriu teng ya kan tho than ka ngapai ba kanem khoi kata syai kam don ni ai ngah ba kut ki pe yo briu ka parti kawan hadir bat ngiru ka jing trai kam ni trai ni bu syai ki pai ba ahmad ni bu parti syedin tada ngilap ba kata ka parti kelak dei ka basniu du nak ki buai pat ki parti dan kam ya ki briu ban ong ngami no na parti ngah ngan ni Henry haduk mentang aso balan nujori babun kani rekawai ke parti kabanwan dalam banlam ya ia ke sorkar ke batmai hakini kisan senem bat ke jingdon kam ke jungi ke long banang pen scam ngin ai ke jing yateli bagani sorkar kenang bagi babun kimat ki bang sateng jongka jelam ikliar ngin nang la ben pendap hakini kisan senem nakaliang jungi ngi penpau jing ai kublai bat semungu ia baru ki bekersan nadu ka by election te hak election ni kidon ki barung kidon bami no te henry kum balong mendapat kibon kiba wan ban yesno kita bami hot kidon laka jing sngo ga jong ki sim ya hap punya dekam bat ni rengim kan tho e kata kidon ya ka hop banjir ban kersan ye no dan ni wat ban contest ru te lada ngi phai kata te se hakapor ka by election kiwan ban kersan da ka jing thmu ba kiong ba ngidei we na ki kandidat uba piang tam nomor ba idang ya samla ni idang syat dang klan idang hab ban don ka bor met bor phat bor jimut jum khat bangin la ban trei kham hai constituency makum balong menta constituency mor keneng don kam shisha ban ya trei stom te kam don ni e re tak ka jing hi para kandidat ka ba kadan menta